Te ha kane ka por kumba i chairman i la ong ïa nga ba ngan sam noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ong ïa ki khynnah sngewbha ïa sngap shuwa shipor na bynta ka ban ai ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Te ngam shem la bun, nga la shu pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Te phin sngew bad phin shem ïa kata ynda nga la pule bad nga la pynsngew ha phi kumba ma phi phi la pynshet ïa nga bad khamtam nga ai khublei ïa ka ïing bad ïa i chairman ba don burom jong ngi kaba phi la ïalam ha kane ka jingshakri. Te ha kane ka por to ngin ïa khap ki khmat, ngan duwai shuwa. Amen. Te ha kane ka por ngan ai noh ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi baroh. Kata kaba phi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u la ong, bad u ong, bad u ong, bad u ong, U Jisu bad u ong, bad U Jisu u ong. Ngan buh diang ne sa lam chibit. Sa da kriat mynta re. Bad U Jisu u ong, u ong, bad u ong. U ong kumno ba blong U Jisu? U ong, u ong. Khublei shibun, U Jisu u ong. No, no.